ka Shillong Press Club hakakat tarik nailur kalasaki ya ka jing perking pahara jong ki pulit Hashwa Bakaseng Jagat Guru Shankaracharya Swami Avi Muktesh Warananda Saraswati Ji Maharaj Balayalam da Ubra Machari Mukundanan kan pelong ya ka jelang bat kilat pathai kubor hakapor shibaje no phaisngi ban kren halor ka jingkhang bamdo masi kani ka jing perking pahara jong ki pulit kalawan longru hadian baka kenhun jong kaseng hinyo trap youth council HYC kalawan poi hapo Shillong Press Club ban penpau ka jing persya ka bajur ya kani ka kenhun badru ban ya kendu yaki kakenhun jong ke HYC hapo ka jingalam u presiden uba Roy Kupar Sendram kala syabat no haki pulit syabar kani ka jaka batmu penlong jingalang nakalyang uba Sendram ulaong ba kaseng HYC kamdan ka jingthmu ban pensangye ya kani ka kenhun bakan penlong ya ka jingalang bat kilat pathai khubor henrei tang banyo bu jingkeli ya ka jingthmu ka jongki In Kali we have watched them how they given statement in Arunachal, in Nagaland. Their intention is that to bring a ban on cow slaughter or on beef consuming. Kumbafitip hangi tingi beef is something that ingi bang. Kimla bomaki kin one dictate ingi. So we want to understand their point of view. I think it's best if you Em hang tiken, em là daki one part gini kenduk kum look opposite the gate. Okay, no problem. Stand opposite the gate when they come. Yes, ingin kenduk yaki ingin kerang ingin kali angin penpau ru but any plan to help to ban pelong rally apa Meghalaya hi we will allow. That we will talk that. Alright. So please Em there ketika gate ba sedeh. Ketika gate opposite to gate. Okay, ya. Shillong Press Club kedai hadin mengiyo ajing tip kedon ko wiga kenhun. Ya kabangi la bud din hakini ki khendia teli ki tayo bud ki banai ki balale keleng ki jakala ni ki states ki jala jong hapo ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya kabangi la i hapo Arunachal Pradesh ki la le ai ka statement da ka jingthmu ban pelong ya kata ka rally hakaba on court but on where pat ba bat ban pensngo kham tam e ban pensngo ba kari India he baro ko we ka dei ban sangye no kata ka jing penyap la ni ka jing bam do masi kata ka diging temu jong kani ka kenhun hakaba kala le apo Arunachal Pradesh ba kumjuru apo Nagaland kila de ban shong ya ka press conference but hadin ka jing mi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair ba wat na ka liang jong ka sarkar apo Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki temu ban pelong haka ar pratrik jong tau benai ti ngitip ngisothu ba ka jing temu ka jong ki ban wan ban pelong ni press conference menta ka singi le si ban penbena ya kata tarik ke baki ki temu ban wan pelong ya kata rally hang ni apo Shillong la ni apo ka jela ka jongi bat ka jingkwa ka jongki ka long ba ka jela kumbang ong ipi kari India baro ko we kari bandai kata kari ka ba om sha shu ban bam do mesti la ni ban ya penyap do mesti ti kumbang ka long hi fitip bat baro ngitip ka jela Meghalaya ka jela ka ba ni kum ka jai benriu bat ki pat ba riulong ki badon hang ni ka jela ka jongi 95% ki briu ki ba ni sou tenat ban bam ka do mesti ti kajingwan ka jongi mata kasingi kalong kawai kalong bansen ka message lani ka khubor ka basya sikini ki briu kalong ba wat num wan hakni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yangi kai ka bangi ngi dei ban le lani kai ka bangi ngi dei ban bam kado mesti ka dei kata ka jingbam ka bangi ngi la bam menta de ki hajar tli ki sinam de ki katnu tli ki generation lani ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti ka jingwan ka jongki ngisiam bakini ki briu ki ba le si ki wan ban penia pher apa deng gajing snow jongi bat kiwi pat ki jat niam ki bodon hang ni ka jala ka jongi menta de ki photli ki snam na du bangiyo e ka jala bat shwa ka taru ni imsuk imsan hang ni ka jala kham tam ya po so Shillong bat jala bar ko we bat kiwi pat ki paraniam ngimdon ganu gajing snow re ka ni gajing wan pat ka jongki ban wan ra da kata ka san perkhan
kabon ong baka jala me halia kan ya mi syakmat ban ya snok keti rali bekum ta ter kajimut ka jongki kalong ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban pen i syaki bor ki bedai pai kam tam me apo Delhi le si ban ong ba pej wat ka jala me halia ru ka persya ek ta ka bam do mesti tengi shwa bakin ong ye kita ki ngi wan men ta ka sngi ban ha ka jing sya ka jing tmu ka jongi kalong ban ye kendu ye ki ban kren ye ki ban pen pau ye ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra ku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jingwan ka jongi menta ka sngi kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha sya ka sarkar jala balada don kanu ka jing tmu ban pelong ya ki bakum kini ki rali ki bala ban kata ya ka suk ka san ki bala ban kata ya ka jing ya sngo perniam hapreng kinong snong jo ka jala me ka lia dalele kamde ban ai permission kumbala le da ka sarkar hapot nagalan te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren da basha bat lada ka sarkar jala lada kini gibriu ki le persya la ki yat syakmat ban pelong ya ka bakum kata karali nakali ang kaseng ru iman si ban ya mi lang ha kaju ka sngi ban ya lang kaju karali ka bangi ngin ya bam do masi ban kita ki bam do masi ru kin ya la ka jong karali ngin se pat lada kimi kum kinu gi jingja le si gi jing ya so perniam hapreng jongi kum kinong snong jong ka jala ki ban shim ka ji klik ka ne ka sarkar jala kum juru kini gibriu ki bawan ban bet ya nu sembai ban peniaper hapreng kiniam hapreng jinget ya jongi ya kabangi bro askat tangi song san hakani ka jala ka jongi te kata ka jing thu jongi mangiwan meta ka singi chaka